bat kan ke jinjia ke solusi na trai pas lem ka jia swaya itu kena kan te ikhlup de menta ka jia sangat dikawe de nakaliang jong ka surga nakaliang jong ka police department paro koi ngila persang puj bat bor ba ngilong ki brio ki ba pikir bagilong ki brio ki ba ready ya kapan meet je kini ki challenges bro koi dan rei wat la kataru haga jeng persang menteri sitom nakaliang polis dami ihi kini ki jaj criminal ki cases ki ba teng gaji ada kadiang teng gaji ada kamon bat kam tam ka jing jia ka bong paslem nakaju misno napo nongra de hakabai dei bat kani nadu katugas ni hadin bala ki hai de faya ya ke jing ja tu beli belum de ki pulit kila on the job kila ya chama de ngatrai ko mo opi menna kila yo e to met beli jong belum de ko mo long menta nakaliang plus kan 4 ong kumno namar ke investigation kolong in full swing but ngangit skem satak kandiat por ngin yo lut yiki ji syapero kabajia hadu ba uniu kulung beli u innocent soul u bom tip ya kamnya kenero balik ki penyap namar mamene ngila de pa syap ola na ta hapus pantem ni pat yo report den reina kaliang jong ki police jong iru ki ong kar komyap ka balong suspicious balai se kade ka kenja model case ka ba jia ten rai kata ngipna ban ai ka conclusion kunta ten akaliang jadi polis ko ngopi menta kim tia kim lep menta kamit man lasai ka mod hadu ban yo ya ka jin sisa na kermen scam ko ba muslim chu bakin yo ya kanika jin sisa poro ka ba jia ka jin klan no jong uniu kulung nak try nganam ong kumno lo kata nomor ba ko mo pila dan keren no okta kala bantut kan ke investigation den lei ka ba na ai ka assurance kolong ba muslim ngala tina ba ka breakthrough ka sa kat sajia halo jong ka case pa de long ya baro inong song snong ki keme ki pa na try ha kan ka juk ka bas ni ko ni nomor pi bun ki basu kenok be yang iki boleh ba ki pulit ki tre dan ki pulit ki mate ka kai dan dengan itu ya pi ha ba kum kini ki jakis na trai ka jingbut jeng berkat jongi kum ki beri ni suhu kum nu ngintip ba don ban litra ya u ni ya ka hakanu ka por na kanu ka sno menta ong no kum ka silong berhoi ka ba he te kam de ka suk yang ki pulit pangin su ong beta mila lap ya kata ni hapan le ngila ban prevent ya kata ngila ngi dei ban kam dei ban jia kum kata ngimla ban ong namar bateng teng ngopi haka haki pai ba kaji keno ko babun jan den rei nakaliang jong ka government nakaliang jong ka police force ka kam ka ba kila kalong ban pentina ba kino ki jingjia ki balong kaptam e kum kini ki jingjia ka ba jia yang new happening kalau ba nginlap nadu telok nadu tengai balai kala jia kami ketang ba komopi ki pai ba no sos nong ki deban tip ya gisa kum mangila le investigation tu yaitu kena kelum kentai iyo ya gisa te mentaru akabal dei bat kan ikakam nat kena ba komopi ba ngiyo ya ka jisa baro bat ya kan ni nakaliam jong ka police force kan sale ka ong kum dem ta ngopi namar ba ka police team jongi mata full kam thia kan dem banwat ia ki jing sisa baro lani mano bale ia kan ka kam kat hadu ba ya kam si melalui ukulum mukna hadu banda penyam kan long ka ike ka ba ha ka jing berkat beliau ka bam sngau la long ka bam la ro ban pediang te ko mo pingan not ban komen halo kata tat enda nilayo ia ka jing sisa len ba ka jing thwet ka ba jur jong ka police team jong